Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra asyapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakabentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay Lekay Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. U MLA Kemaurang Keneng Constituency uba David Arnold Nongrum ula klat kendit menta ka step ka arterik urumpang arajar arpuway nakadaw ka jingpang kendek syadem kiba hayeng hasem jong u kilalait ra'yu u menta ka step ha kapor henyo beji AA sya North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Negrims hadin ba umtip brewsyo Henry tang hadin katto kat nipor ki doktor ki badan hagane ka jaka sumar kila pentep ba ula klat no hadin kani ki ba hayeng hasem kila lait ra no ya ka met jong u shaka jaka baki syong kisa ha windamia ka badan ha umbling uba David uday ukhun jong uba Charles Pengrop MLA ka Nong Thamai Constituency lakhayu u ha ka arpuway tarik ukalalengkot kat kendai spa henyo pu kendai Henry tang hakarta ka basaw pu arsnem ula klat no nakani ka sla perthei ula e no shadin ya ka kurim jong u ka kikatula jamir bat arngut ki khun ukhun shinrang uniraya temjem kaba nongrum bat ka khun kenthei ke ilaika imli yang la nongrum uba David Nongrum uday ukhna school barim jong ka Saint Edmund School bat ularung nengkong sya ka lempung san perthei hausnem arajar khatlai bat haujo usnem ulaya khun ya ka election MLA na Maurang Keneng Constituency kum ukertong shimet bat ula job haga election ka babot pat hausnem arajar khatpra ulaya khun na ka party congress bat ula job haga ni ka election ru kum unong mi khmat pat ba ula no senyang ha ki babon kiliang ya ke emlang ke saalang bat ka jingkla no ka jong u kalong ka jingdo nang amtang ya ka constituency Henry ya ka jelahi barok kawai udairu udkhot jong ki committee bapher ka assembly bat hado ka sngi ka jingyap jong u udang bat kum udkhot jong ka SC ST committee bat ru kum udkhot jong ka public undertaking committee